udang haki kendiat sengi balala ka batisi kalawan ra shapi ya ka kubor ha ka bai dei bet ki laingot kirang kensai na kani ka rilum khasi ki ra ka jingkot jingbot bat minot top ha ka jingile kai ka bakit bet ki lala banwan ra nam om tang ya ka jila hendai ya ka ri India hi barok away minta ka kenti pat ngidon sakawai pat ka kubor bas ngautanat halor ki saungut ki samla luot ki bana kani ka rilum khasi jentia kirang kensai ki bet bet bat shempang ha ka wei pat ka jingile kai bat kata ka football ki bala Shah Jied ru ban yo ya ka jing Pyntbit ka kerpang ringkat ka kenhuan ka bahe jongkari ka Bengaluru Football Club. Na kini kisau kirang arngut naki kidai udawan plelat merchang na mopat bat uman bha kupar yau pnyau uban mau korwan ki baju lek kai ha ka under 19 kini ki arngut kila Shah Jied hadin bakila penpawi la ka jong ka sap lek kai dangshen ha ka lumpung yakob ka latip kum ka 51st Junior National Football Championship Dr. BC Roy Trophy ha ka baka Meghalaya kala ora sendon ya ka nam la do ha ka tier 3 hadin bakala penliam ya ka Karnataka ling baka tiebreaker dalaila argol ha ka jinga khun ka bala long ha kutak jong ka jila Odisha ni bagi jinga le kai juga junior tu ka Dr. BC Roy te ka bala ha Odisha te kilawan pej nang tu ni dah Shah Jied nang tu bagi la khot sakatral chapo Bengaluru te ni la hablet te ban pedi ka sap mengidon hang tu ni la ya le kai ni la pedi kata kasap bat kila don ki scout na po Bengaluru balawan pej ni te kuntai la ibet yang ni bangnya ban don te ban yo ke jing kai kambiang kampura nak ta ke jing ni te po Bengaluru udawan plelat merchang bat uman bha kupar yau pnyau kidai kirang ni lek kai kibla em ha ka slem IJ kai jong ka Sports Authority of India STC Shillong bat uman bha kupar yau pnyau hadu menta udang don hapo kani ka jaka IJ kai ka badan hanihu mala di nadu por house nam araja karlai por bangadang don hapo snong hapo mokoran nasdang jing lek kai na ka sebelum tukop jong ka under 15 tinggi ngau represent na ka district ban belak kah ni po state te jenis new bok pan rem final no ni te hang tu senam ngas dang jing lek kai te hau Disember mau bangawan ban persang ban trial ni apo sai te hau senam arja khasapat ka sami ka risal bangalap yo apo ni po sai te hang ning sa ni po sai no arja khasau ngasa ni po sai ngas la yo ki jing hikai belakam per baki kucung ane posai nadu sar kini badan ni posai te pat ngelas nang banyak trash tom pat hadu unis nam tabat hadu malayo apa Bengaluru lalu senam ban ni saya arja khar waktu por bedang kut sar kini ni te ni Shah Jied ban khatsa sai ting sang lalu tu sang lek kai sang puluh ipa ju phi ri dei wei ni clear le kai to ipa ju phi la ju ai training em MVP par na du phidang ret ai la ai la ai man si man trish tam si man sai le kai kumang man sa ni te la ai lu kandai snam sports nam la pan training ki armut ki wei pat ki bala Shah Jied ban lek Shah Pyntbit ringkat bat ka kenhun Bengaluru Football Club ki kenthop yo captain jong ka kenhun ni lek kai sub junior under 14 jong ka jila Meghalaya u damat phang lingdo na ka snong lingka opashilong bat ulas bon mau pnyang na sning ribhoi district ka jing Shah Jied jong kini ki arngut ki khana ru ka dei hadien bakilala ban penpau ya ka jing Tibet jong ki habaki mi khmat ya ka kenhun jong ka jila Meghalaya hakawat jong ka jing kon ka bakhat du haka under 14 sub junior jong ka national football tournament kabala ko dangshan ha kalikut jong ka jila Kerala hanrai hakni ka lempung ka Meghalaya kala Shah remno haka final haka kunhun jong ka jila Mizoram da ka weilan non ka tim dingi ka kam dei ma ka bakai so ka khlan hi ni haba ni le karu ni syambun ki jing tambah ni pendam para ni ya kun bai adu bangin da job ni kun abun ki jing tambah ni job bai ka jing Shah sport ka jing Shah la jungi hai seru ka dei ka jing MNC mangi ma bangin la ban le kai ba am tangi job bun ki jing kun
Su ya proteksi dalam desa senang tambah Andin bangala yuk snow ya ka kubur ba kadon ketrial juga Meglia ngalawan Ngut bat ngala yuk an nilai kai dengan Meglia bat Andin ketung ngala syakot naga royal ba hendo bat ngala sign duk naka bat tangkum tui kala kuna. Kai kaba nakaliang CEO ka Meghalaya Football Association uba bi dingdo udan ban ong halor kani ka kabu balayo dakini kisaungot kirang ka batisi kalayo rupanya keren kerpang bat uni orang ba. Buat kita jengli ngin hap ong kadai ka jengjop ka bakhrau ya ki kena khasi jungi. Bagin yo ban mi no ala ka jong ka jelah la semenong. Bagin don bentano bat ki pat ki krop ki ba paunam po di India kum kata ka bang Bengaluru FC. Ka ba ngin etip lang baro kilon ki kena arngut ki ba le sub junior arngut pat ki ba le junior ya ka me khada dang sen. Ba kira syakot ka Bengaluru FC ban Pyntbit si show ile kadai ka borom ka bakhrau ya ka football apo kerja jungi bat gini kena kita saja ban ong ya kata kanang eki berokho ingi kwa banginang eki tenrei kanang bangin kiyo kidon sibun ki faktor ki ban nginhap ban kitsia nginhap ban pentrikam amde tang namar ba mentau snem ba sub junior ba junior kira ba ibin kasantos rufil kira ba ngimla ban len ni kata kan tenrei kala adai rasi ka por ha ka ba mdei tang kino punya jong Meghalaya Football Association mdei ki nongil akairu kidi bandon kata ka jing kujingmut ba kinang Pyntbit si show ile ha ka jing sisa ka sa ba ngilai lupa kamtam ngalai lupa bangidon ki kena ki babit biang mentakas nem mo ya kan mentakas nem ki babiang bah banle ya ka junior ba ya ka sub junior te hadian ka jeng ai kucing jong ki coach hadian ka jeng ka praktis ka baslam ba kira tinggal yo ban khek yo to so kamtam na kaleng jong ka di junior fin namar ka junior fin ibang ile akata itu bat ba Meghalaya ulong champion but kila ya le bahasa Shah tiha ka jeng Shah bang anum klat ngan ong ba ngan ha aku boleh nengkong ya kitu ki coach ki ba mende ba siong ya sim coach sama gani kadon kajing pelu jengmut kadon kajing keren ke mana ke por kuno ban berkelain bahaya kini ke tim kejungi ke bangidon baru atli ka sub junior ru bat ke junior tinggi kibi enti dah kani kejing job ki babun ki bi mentah kinang yawan sakmat kejing kit kre jong ke Meghalaya Football Association ru kanang khamkia ba kanlong bi mentangin long champion late next year tang qualify te kanlong bi ngin hap menteri stom te gande ke kubur ke bahahi ba ya ki football players ki babun bagi nang itri stom kenang ba maki gini kalat ban nikmat ya ka jelala jong haki bakum gini ki nationals. So kuman ni kong ba boleh ulah play kini kala pengira tristom nuru pasdang but kalau mus what do you expect when pergi sini dari tristom but ai bor boleh ban kong so kuman ban ai boleh nubuk nak tahu beli kini kala bangan yo ban Shah selak nanti te kalau ke basuh komen amal kumbang la anglut entai kalau beli ngakalat bangan yo nanti maka tiap kum ka Bengaluru kadai ka way klub wo he por India te kan no long ji sukmet ban yo ban Shah training hante
te ngets kama nang yo ki jing kai tai banang yo trash tom te Bagi nang wat ak kena inang kendor kim de banduk musim kin ki haban tres tomban wat ong tang kinang sor tang ki bana sor kin kiu ong wat makin kiu kinang kendor gidan ne kasap kepala thau makin kiu salor so ngựa rumah mei pa ngam bala Shah yu bulai bala ai bangan bet kan ya ban yo Shah Jied atau Bengaluru bat ya ki kuat su ki bala kai yang mana ki dan kiting sesorang hangi ring di laka Pyntbit bila dia yang laka trash tom bat lomba ke jing trash tom ke jing hi wei pi wei bangin kiu sha prang bangin nang im hai nang ta ka future ke jing hi num khen ram ban yai tang wei ya ka jing de kai jing ki gidan kasap mala ai bulai thì tangga jing tristom baka jing Shah ban hab sini ba football menta kalau ada kepor ba kamde su tang ba su la kai ko la je ong kata na kepor ini num ong su la biang ni smilti ba ko kubor ki bubun kolong ba kam tamang ne silong ni mu ka football ndas dang ko no 15 pi ko no 15 kolong kum tu kena kimi kena ke bubun ba pun iba khandiat nang kham slam pun iba ki kena ke bawan menta kham tam ki wan na ki jaka ki ban sabar ki klub ki ban sabar silong bo no ki ba kham le kham ha pila Pyntbit menta kan ni ko ndar itin ku jong ke strong position ka internet ba ti community ba ta ki wi ka position ku ki tri stom ni yo ya ki product jong ki ka kubuar kolong ya ki banang wan na dian ba kinang tri stom kin kut jemut ba makiru kin yo kalat ban pau iro jong kasap kanang ba kajing tri stom ko jong ki kan don la uso ay pira sepoi kata ba kalong keburam pada ya ka jela ke jengi mereka ya